prenginong mikmat ngakwa banai ka kruwo ka basai yaki khon samla jong jala bat kham tam yaki khon samla jong ajai penriu amar ngaling a ngapisa ngangit scam bagi khon samla ru kiling a ki pisa bagi khon samla ki badei hok ki bla pas hok lem bagi jing puli ki jongki kim dei bandu ika hok ha ban apply ki kam ki jongki ha ka badei bat ka advertisement lemba ka office jong inspector of police lemba ka police recruitment ka ba la penmi akan reuterik march arja pusau ba la khotru ya kita ibaron ke jengmut bukan apply lemba ka online lemba ka Meghalaya police.government.in ka bakin pediang nadu ka sitrik bat mentalara pat nadu ka paratarik kamut lamonde tidak kejing sokya man sim ngalabu ya ta kejing perkhat bahai kan don kan legal basis kani kalong purely illegal lemba kani ka advertisement ka ba ka upper age limit labu ya ka kerta ka batang hadu arpui na ka batapan apply ki constable post batang arpnyo ka kerta ban apply ya ka SI post ka bade ka sub inspector bat ko much perken mau baki total post ki badon kumba 8,000 khandai spa lai pu prakat no kan long ka jikar khu ki khon samla ki bade ko hok ban yo ya ka hok ka jongki bat kani kalau peling a perpisai nga namar ba ka assembly nginum la ban pelong bat kumju ka government rukam don namar ka model code of conduct ngala perkhat ngala khuslai ngala pisah bat ngala sudai banyak kendu ya ka secretary juga central recruitment board madam Mary GT Sangma ngayu banyak keren ban pan ke jingshai halor kanu nongrim lapan mi ni advertisement ka ba contradict ya ka OM ka badi laitrik ubnai baar arhajar arpuar ka ba penken mau yang haru ba katba ka jala kadang penkre na ka banta ban rakhi ya sanpo snem ya celebration jubilee ki jongka hakji alenti sanpo tuli ki snem lapan kan mau yang aru bagi por ka baya dawa ya la ka jong jala banyak khlat na ka sam baka surglami ba no hill state no rest bat ngaru ngalalit hakaban agitate persya government ba boycott ya celebration da bong no solution no celebration ngara santali kimat haba ka na pregni kimat ka sarkar hadin arsi kambansi kapan pendem baban pelong kami ke age relaxation haka lai puar ka badai ka kerta ka ba kidai ban kut haka ban apply ki kam la iPad extra sa sansnem ka ba penjalan nyo ka kerta kani gadi jo nong tang constituency jonga ki khun samla lagi khun samla jong ka jai penriu tin rei bangala keli ya kani lapan pau baka dei lembaga police department bat kani kalong purely contradicting bat kani ka OM jong ka lai tarik upanay ba arjar puar tiba la ajumut lembaga ni secretary yang aban ong bani kedu government banyak government ngong ka government kalong poles namar kadau ngam bansi ngala phone ngala persang bani kedu ndai namar ka por ka kim ngala syukur ka phone bat home secretary menen ka singi ka santri bangla bu ini ka jingkeli ka ju ka jingkeli kila jubang palale kan ni lembaga revise uniform guidelines bat kani ngalong yaki bakumno pi violate fi penken yala ka jong ka rules and norms ka balemba kani ka OM laitrik brai baar jong arja arpuar la kran shai ba as maybe notified by the personal department no any other ndai kiwi ki department ndai tang lemba ka personal department tengah keli ya uni officer wong ba ngidang penkre still on the process kumno pila penmi par ini ka advertisement ada still on the process kani kalong kababean kani kapau bani government MDA 2 kamdei for the youth kani against the youth but kani kalong kaji penduk no fundamental rights to life kalau ba penduk no ba deprive no ika hok jogi khun samla namar kadau ngalabu ya kata kejeng ai jumut without delaying
Without further delaying, nakaliang Johnny Biocrats kidei ban pass immediately. Lembaga korejandam ban penbaik yang ni kejumpa kala. Kenang ba ki khon samla ki numdu ela ke jong ka hok. Tani kentin lembaga ni kerwo ngai khublei yapi iwei piwei.